Mynta ngine pei ka e ka jing la kai ka bawan ra gold medal buntam naga Mynta ka ri India haga jing la kai Olympic. Ka India Haduh Mynta ka yo Khur tang shpeutli ki gold medal naga jing la kai Olympic. Bad ka jing la kai ka bawan ra buntam yo gold medal naga Mynta ka ri India ka dei ka jing la kai hockey. Ka hockey ka dei ka jing la kai ka bayo ban Khur buntli ki medal naga Mynta ka India Haduh Mynta. Bad ka jing la kai hockey ka liyo ban Khur Haduh pratli ki gold medal naga Mynta ka ri India kata haus nem khat khandai spa ar pheu pra khat khandai spa live pheu ar khat khandai spa live riu khat khandai spa sau pheu pra khat khandai spa san pheu ar khat khandai spa san riu khat khandai spa riu pheu sau par haus nem khat khandai spa pra pheu. Bad hadin ka jing la kai hockey ka shooting ka dei ka jing la kai ka ba ar bad yo Khur yo gold medal naga Mynta ka ri India haga bagari India kaliyo biang ban Khur yo gold medal haga jing la kai Olympic hadin ar pheu prasnem kada na du snem khat khandai spa pra pheu Haduh ka Beijing Olympic haus nem ar hajar pra lengbau abhinaf pindra haga men's 10 meter air rifle badune uderu gold medal bakhandai naga Mynta ka India haga jing la kai Olympic badu abhinaf pindra ude urang la kai panengkong jong ka ri India bade Khur gold medal haga jing la kai Olympic para marway. Pada hadin khat ars nem kata Haka Tokyo Olympic ar hajar ar pheu ka India kaliyo biang ban Khur yo gold medal bashi pheu lengbau Niraj Chopra ubade urang elekai athletic ka ri India haga jing elekai men's javelin throw. Bad ka Tokyo Olympic ar hajar ar pheu kadero ka Olympic baka India kalala bani elekai bhan na baro ki Olympic haga bahaga ne ka Tokyo Olympic ar hajar ar pheu ka India kaliyo ban Khur Haduh nyautli ki medal kata way gold medal artli ki silver but southli ki bronze. Bad ni kermen haga ne ka Olympic ar hajar ar pheu sau ki phra pheu ar ngut ki rang bad ki thele kai jong ka ri India ki bai shimanta ka ne ka Olympic na ki khan riu tli ki jaj jing le kai kinwan ra burom biang ye ka ri India ka jongi.